khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Imat ka dang ka dang ban kynmaw ngam kwah, ban klet ruh ngam lah. Balei kumne ka jia? Balei ngam lah ban ïoh thiah? Imat ka dang ka dang. Sngewbha ngam lah, sngewsih ngam kwah. Balei kumne ka jia? Balei ngam lah ban ïoh thiah? Imat ka dang ka dang. Ki nongrwai ka Ri Khasi ki pynpaw ïa ka jingsngewsih kthang naba tang hapoh lai sngi ngi la duh noh arngut ki nongrwai kiba paw ha ka jylla, kata u Bah R Waroh Pdieh bad u Bah Rana Kharkongor. Dang mynhynnin ka sngi ki nongrwai ki la phah ka jingsngewlem sha ki bahaïing hasem jong u Bah R Waroh Pdieh. Bad mynta ruh kumjuh ki la phah ka jingsngewlem sa sha ki bahaïing hasem jong u Bah Rana Kharkongor. Ki nongrwai kiba la phah ka jingsngewlem ki kynthup ïa u Bah Anthony Kongwang, u Bah Anthony Jana, u Bah Donbor Rynjah, u Bah Justin Aisun bad kiwei de. Katno pat ngan pyrshang ban shem lynti babha, kat shaba phai nga peit tang jingkhang lad suda. Nga ïaid ha surok rong, katno i suk kynjai, i biang na dong sha dong, ngam hi don jingkhuslai. Jingmut pat ka sakma, ka wad jaka rit nga, ngam shem nga sngew pisa, mynsiem duh jingkyrmen. Balei ïa nga, balei ïa nga, tang jingjynjar suda, balei ïa nga, balei ïa nga, ni mung ngan sakma. Khublei phi baroh, nga dei Bah Anthony Kongwang, uwei na ki nongrwai Khasi. Mynta mynstep, haba nga la ïoh ïa ka khubor halor ka jingkhlad noh jong i Bah Rana, ka la long shisha ka khubor kaba sngewsih, kaba pynkyndit bad kaba ym sngewlah ban ngeit. Namar dang mynnin ka sngi la duh noh ïa uwei u nongrwai Khasi jong ngi, i Bah R Waroh Pdieh. Khlem poi ba khat, mynta ka sngi sa uwei pat u radbah ha ka rwai ka siaw Khasi jong ngi, kata i Bah Rana Kharkongor, im don shuh ha kane ka sla pyrthei. Dap da ka jingsngewsih kaba khraw, jingsngew kthang ka mynsiem. Khyndiat shaphang i Bah Rana, nga la ïaithuh ïathaw bad i, bad i Bah Rana i la long kum u paralok, u hynmen ba kajuh ka por kum u mama lehse lah ban ong, namar ba i la kham heh ka rta shibun ban ïa ngi. Ba nga kynmaw ki por ba nga dang khynnah mynshuwa, nga ju smat bha ban sngap ïa ka jingrwai jong i. Ban lehse ka dei ka jingrwai jong i kaba la ktik ïa nga ruh, ban ba nga ruh nga kwah ban long nongrwai kawei ka sngi. I Bah Rana i la long u nongprat lynti, u nonglam lynti ïa ka rwai ka siaw ha kane ka ri ba ïeit jong ngi. Te ma i ba nyngkong ba la leit ban record ïa ka cassette thup jingrwai Shikhing Ksiar, la nga bakla ka snem 1923 sha Kolkata. Bad hadien kata ter ter sa kiwei kiwei pat ki thup jingrwai jong i, volume 2, volume 3, kumta ter ter. Kane ka jingshlur ka jong i, kane ka jinglam lynti ka jong i, ka la pynshlur ïa kiwei pat ki nongrwai Khasi jong i ruh ba kin ïa bud lem ïa kane ka lynti, ba kin leit ban record ïa ki jingrwai jong ki shatei. Ki jingrwai jong i Bah Rana, kine ki jingrwai shisha kiba shongkun shongsbai, kiba kit jingmut, kiba khia jingmut, bad kiba don ki jingmut kiba jngai, ki jingsneng ki jingkhraw. Ki jingrwai jong i ki la rung ha ki thliew ïing ki thliew sem jong man ki thliew ïing ki sem, thliew sem ha kane ka ri jong i, ri Khasi ïeit jong i, ha ki por mynshuwa bad mynta ruh kumjuh. Nga kyrmen ki sur jingrwai jong i kin nang ïai sawa ha kine ki pateng ban wan ruh. Ha kum kane ka por, namar ba ngim lah ban ïakynduh ban leit sha ki ïing ki sem jong i na ka daw jong kane ka khlam COVID-19, nga ai kane ka khubor sngewlem sha ki bahaïing ki bahasem, kurim, ki khun ki kti, ki hynmen ki para, ki basa ki ksiew jong i. Ba nga duwai ba U Blei Trai Kynrad un ai bor, ai mynsiem, un phah ïa u mynsiem ban pyntngen ïa ka dohnud, ïa ka mynsiem ba pait ka jong ki, ba un syrpud syrpai ïa ka mynsiem ka jong ki, ba kin shem jingtngen ha kum kane ka por ba ki mad ïa kane ka jingsngewsih. Ki matti jong i Bah Rana kin ïai sah, kin ïai neh kumba i la pruid dak. Nga kyrpad ïa ki bahaïing ki bahasem, ki khun ki kti, ba kin ïai pynneh, kin ïai bat, kin ïai bteng ïa kane ka matti ba i Bah Rana i la pruid dak, ba kan ym jah, khnang ba ki pateng ki ban wan, ka lawei jong ki samla ki ban wan, kin ïohi ïa ka nuksa ka jong i, kin bud ïa ka nuksa ka jong i. To U Blei uba la shim noh ïa i, un ai ïa i ka jingïathai bymjukut hapdeng bad i. Bad nga duwai U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa ki khun ki kti, ki bahaïing bahasem, kin nang ïa bit ïa biang, kin nang ïa koit ïa khiah, kin nang ïa tip briew tip Blei ka jingim man ka sngi. Bah Rana i dei legend, in ïai sah i legend. Bad ka nam ka burom ka jong i kan ïai sah. Bad ki sur jingrwai jong i kin ïai sawa ha ki pateng ki ban wan, kumba ki sawa mynshuwa, kumba ki sawa mynta, bad kin ïai sawa hadien habud pateng pakit ha kane ka ri Hynñiewtrep ba ïeit jong ngi. Leit suk Bah Rana, shong suk u Law nongbuh nongthaw hapdeng. Khublei shibun. Katno ngi kaitor baroh ngi ïarap da ka jingsngewsih namar na bynta jong ine i kaitor barim, i Bah Rana Kharkongor, bad kumjuh ruh ïa i Bah Arlorop Bey, kiba long ki kaitor barim. Te ngi tip kynsan ïa ka khubor ba im don shuh na kane ka sla pyrthei. Te ngin leh kumno mo ïa kata? Ngi ruh ngi dap da ka jingsngewsih kaba khraw. U mano mano ruh um juh hi, u hap hi ban ngat kum ha kane ka apot, kum ka sngi kaba la thoh, la buh, la jer da U Blei ban buh, ban shim noh. Te ngim lah ban bat ïa kane. Te ngi kum ki kaitor ngi ai khublei shi hajar nguh ïa ki bahaïing hasem, ïa ki kur ki kha jong kine ki kaitor kiba la khlad noh. Wat la ngim lah ban wan namar ha kane ka pyrthei ba mynta, ka pyrthei ha kane ka por ba mynta, ba ka dei ka por ba don kane ka jingpang corona. Te dei na kane ka daw ngim lah ban wan. Te tang ki kyntien ngin kren, wat la jngai shi jngai ruh, tang ki jingdonbok, ki kyntien donbok ïa phi ruh kumjuh, ki kur ki kha jong kine ki kaitor, ba phin ïa ïoh ki met, ka met kaba koit kaba khiah krat bha. Te nga tang kane, ngam don ei ei ban ong. Khublei shibun eh bad kyrmen ruh ba i Bah Rana Kharkongor bad i Bah Arlorop Bey in poi suk poi saiñ sha dwar ïong U Blei bam kwai ha dwar U Blei. Khublei shibun ïa phi baroh. Ka la long shisha ka khubor kaba sngewsih haba ïohsngew ïa ka jingkhlad noh jong i Bah Rana Kharkongor mynne mynstep. Bad ma nga, bad kumjuh ruh bad ka kynhun jong nga, ka Narympei, ngi pynpaw ka jingsngewsih bad ngi phah ruh ka khubor sngewlem sha ki bahaïing hasem jong i Bah Rana. Ka long ka jingduh ym tang ïa ka ïing sem hynrei ka jingduh kaba khraw ïa ka jaitbynriew baroh kawei. Namar mynta ngi la duh noh ïa i nongrwai bad i nongthaw jingrwai ba kynsai tam. Te kum ka band ha ka jingïaid lynti jong ka kynhun jong ngi, ngi la ïohi ïa i Bah Rana ba i rwai ki rynsan naduh ka por ba ngi dang khynnah. Bad ngi long shisha kiba don bok ban ïoh lad ban ïoh rwai ka jingrwai jong i kaba kyrteng Tang Sur Jingrwai. Bad i la ai mynsiem shisha ïa ngi ba ha por ba ngi record tu ka jingrwai ba i la rwai, i la wan sha Guwahati ha Sabdarupa Studio bad i la record lang ha katu ka jingrwai. Te nangta pat nga la ïoh ruh ka lad ban put ïa ka theme music ha katu ka film jong i ba kyrteng ka Rangli. Te ngi sngew bynñiaw ha kane ka por jong kane ka jingkhang dam ba ngim ïoh ïa kata ka lad ban ai khublei khatduh lane ban ai kata ka jingai burom kaba i Bah Rana i don hok ban ïoh. Bad ka dei ka kamram jong ka jaitbynriew jong ngi ban ai burom ïa ki jingtrei bakhraw kaba ine i kaitor la noh synñiang. Te ngim don ei shuh ban ong tang kawei ba kum ka kynhun ngi sngew ïa phi Bah Rana, khublei shibun namar ki jingrwai ba phi la rwai, ki jingrwai ba phi la thaw, ba phi la thoh. Bad kine kin sah pyrto shi junom katba ka jaitbynriew jong ngi ka dang don hangne ha snieh pyrthei. Bad ka dei shisha ka jingnoh synñiang kaba khraw khraw bha ha ka liang ka put ka tem, ha la ka rwai ka siaw ha kane ka Bri U Hynñiewtrep. Te khublei shibun, leit suk shong suk bad bam kwai ha dwar Blei. Khublei. Ka long kaei kaba ban ïa ka jingsngewsih kaba la long double namar dang mynshisngi ngi dang ai khubor sngew lane ba waroh ri ba sah shane sha Mawngap ba ïajan bad ngi ba ïeit ba thoit. Te sa mynta mynta ka step ba ngi tip biang sa i Bah Rana ba ngi tip ba i la khlad. Te na ka liang jong nga kum lehse nga dang dei junior ha khmat jong i, hynrei nga la tip ïa i, nga la ithuh, nga la ïakynduh kam ïa i ha bun ki liang. Bad nga pynpaw ka jingsngewsih ka jingduh, nga tharai baroh hi ngi sngew kane ka jingduh kaba khraw tam eh. Tang ha khyndiat sngi, ha ki ar sngi lai sngi ngim duh ar ngut ki nongrwai kiba la kham rangbah, kiba long sha kum ki legend na ka bynta jong ngi ki, na ka bynta jong ngi kiba bud borbor ïa ka nuksa ka jong ki ha ka kam rwai. Nga tharai baroh ki nongrwai ngi sngewthuh, ngi sngew hi kajuh. Bad ngi sngew ngi don hi kajuh ka jingsngewkhia. Te ngim don ei ban nangne na jngai ha kane ka pyrthei kaba mynta kaba long kumne. Ngim don ei ban ai, ban leit, bad ngim lah hi ruh ban leit sha ïing jong ki ban ai ka jingsngewlem. Hynrei ai ba ki bahaïing ki bahasem jong i Bah Rana kin shim tang kane ka jingsngewlem na ka liang jong nga. Bad nga kyrmen ba kane ka jingkhlad jong i Bah Rana ruh U Blei un pdiang ïa i ha ka hima bneng ka jong u. Bad ngi ngeit skhem ngin ïoh ïa ka jingjahthait ka bymjukut. Te sa shisien pat nga ai ka jingsngewlem sha ki bahaïing bahasem jong i Bah Rana. Bad ai ba i Bah Rana in jahthait ha ka jingsuk namar kane barabor kam dei ka mon ka jong ngi, hynrei ka mon ka jong U Blei Trai Kynrad uba shim, uba ai bad uba lah ïa kiei kiei baroh. Tang haba bynñiaw na ka bynta u Bah Warohpdie ruh ym pat wai. Mynta pat la ïoh jingtip ba mynne mynstep Bah Rana Kharkongor um don shuh, u la khlad noh na kane ka pyrthei. Dang hynne mynmiet nga dang ïoh ban ïakren bad i khun jong u, i ma phi. Nga dang kitbok kitrwiang ba un koit un khiah noh. Pynban mynta da khongpong um shym lah khie khlieh shuh ha kane ka jingwan tyllep jong kane ka khlam. Bad um don shuh mynta hapdeng jong ngi. U Bah Rana u dei uwei na ki kaitor ba kynsai tam hapoh ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Uba ym dei tang kaba bang ka sur, Ym dei tang ba lah ban pynshad pynkmen ïa ki paidbah, hynrei ki kyntien jong ki jingrwai jong u ki long kiba shongkhia haduh katta katta, ha kaba ïadei bad ka jaitbynriew, ha kaba ïadei bad ka mariang, ha kaba ïadei bad ka jingim ba shisur jong ki nongkyndong, ha kaba ïadei bad ki bun kiei kiei ki bynta kiba dei ki snap jong ka jaitbynriew. Te ka long kaba sngewsih kthang shisha ban duh noh kum ïa une u briew hapdeng ka jaitbynriew ka jong ngi. Hynrei ngin leh kumno, ka khep ka la shah hi kumta ba u leit ban leit phai noh namar ba u sai hukum jong u la dkut. Te mynta ka shu long sa tang ba ngin shah kynmaw ïa kiei kiei ki synñiang kiba ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi ruh ngi la tip kumno ba u la lah ban noh synñiang radbah ha ka liang ka rwai, ka siaw, ka put, ka tem bad ha kiwei kiwei ki bynta. Ha kaba ma nga ruh nga la ïoh bynta bad u ha ka liang kaba dei bad ki dur im, ki film. Te khyndiat ngi la ïoh ban ïasyllok ïa u ha katto katne ki bynta, ha kaba ngi la poi lang ruh shapoh Calcutta bad sha kiwei ki jaka na ka bynta ban wad ban thwet ïa ki lad ki lynti na bynta kane ka kam. Te nga shim kane ka kabu ban pynpaw ka jingsngewsih kthang bad nga nguh burom na ka bynta kiei kiei baroh kiba la leh na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Te to ai ba ka mynsiem jong Bah Rana kan sa leit suk bad kan sa bam kwai ha dwar jong U Blei. Khublei shibun. Khublei ïa phi baroh. Ha kane ka por mynta ka sngi sa shisien pat, dap da ka jingsngewdiaw kaba khraw ban ïohsngew ïa ka khubor kaba sngewsih ha kaba sa uwei u kwaitor ba radbah jong ka ri ka jong ngi, i Bah Rana Kharkongor, iba ma ngi ngi tip baroh hapoh ka ri ka jong ngi, uwei na ki nongrwai uba khraw hapoh ka ri ka jong ngi, uba long ruh u pioneer jong baroh ki nongrwai, khamtam ha kaba pynmih kaset nyngkong eh hapoh ka ri ka jong ngi. Dei lyngba jong i Bah Rana Kharkongor iba ka ri jong ngi ngi la ïoh nyngkong eh ban pyntem ïa ki jingrwai kaset hapoh ka ri ka jong ngi. Ma i la long u nongmait lynti ïa ki simpah simsong jong ngi ki khun ka Bri u Hynñiewtrep, ha kaba ma i nyngkong nyngshap i la leit ban recording ïa ki jingrwai ki jong i sha Calcutta. Bad haba i la wan na Calcutta, ngi la ïoh ban ïa sngap ïa ki jingrwai Khasi la jong ki jong i lyngba ki sur ki jong i ha ka album kaba i la ai kyrteng Ka Jingkieng Ksiar. I Bah Rana Kharkongor, ki jingrwai ki jong i ki long ki jingrwai kiba kit jingmut bad ki jingrwai kiba sngewmyllung sngewtynnat, khamtam ha ki jingrwai ïeit ri bad ha ki jingrwai kane ka style ba thymmai mynta kiba ki ong ka modern song. Da shisha ki la long ki sur ki tim ïa ngi ki para nongrwai. Ba katto ha ki jingïarwai lang bad i, ha ki jingïatem lang bad i, ha kaba nga la ïoh ban ïatem lang bad i hapoh ka jingcelebrate jong SBI main branch hapoh PB, ha kaba ngi leit ban shim bynta kata ka por ka jingrakhe jong ka State Bank ïa ka Platinum Jubilee. Kano ka long ka khyllipmat bad ka por kaba sngewtynnat ha kato ka por. Ngi la ïakynduh ruh ha ka jingïarwai lang bad i Bah Rana ha kaba i la long u judge hangtei ha Swer, i la wan lang bad i Bah Tanbor Swer ha kata ka por. Ha kaba i Bah Rana i la ïa judge ïa ka jingrwai kaba ma nga nga la leit pyntem ryngkat lang ïa ka jingrwai jong i Bah Waroh Pde, ha iba nga dang dep ai ïa ka condolence message mynnin. Hynrei kaba sngewsih ka long ba sa mynta ka sngi la ïoh pat ïa ka khubor sa ka jingkhlad noh ka jong i. Ngi la duh noh ïa ki legend, ki nongrwai kiba khraw, ki nongai jingkmen kiba khraw ïa ka ri bad ka jaid. Ong noh ha kito ki por kiba mynshuwa haba ngi dang kham khynnah, ma ngi ruh ngi la rwai, ngi la tem ïa ki jingrwai jong i Bah Rana ha kylleng ki jaka, ha kaba hapdeng ki fete, hapdeng kino kino ki function, haba ki paidbah, haba ngi leit tem hangta, haba ngi rwai ïa ki jingrwai phareng, ki ong ïa ngi, ki request ïa ngi ba ngin rwai ïa ka jingrwai Khasi bad ïa ka jingrwai jong i Bah Rana Kharkongor. Bad kumta ngi la ïa pyrshang ban copy ïa ki jingrwai jong i bad ban tem ïa ki jingrwai jong i hapdeng ki paidbah, hapdeng ki fete. Bad kumta ter ter katno ki paidbah ki sngewkmen bad ki sngewtynnat da shisha haba ngi tem ïa ki jingrwai ki jong i. Te kumta kane ka por dap da ka jingsngew kynjah hapoh ka ri ka jong ngi, ha kaba ngi la duh noh ïa kine ki radbah. Dang mynnin ngi la duh noh ïa i Bah R W Waroh Pde. Hynrei sa mynta ka sngi ngi la duh noh sa ïa i Bah Rana Kharkongor. Katno ka la long ka jingkynjah kaba khraw ïa ka ri ka jong ngi. Nga kyrmen ba nangne shakhmat U Blei un dang sei shuh shuh ïa kiwei pat ki simpah ki simsong ki ban long kita ki nongai jingkmen, ki nongai jingsneng jingkraw, ki nongsaiñdur ïa ka ri ka jong ngi ha ki sur ki jingrwai. Te ngam don ei ei shuh ban ong ha kane ka por. Ngin phah sa tang kata ka khubor jong ka jingsngewlem na ka bynta ka jingleit noh ka jong i. Bah Rana, to sa nang leit suk sha dwar sha ïing U Blei U Kynrad U Nongbuh Nongthaw, uba la ai ïa phi ïa kane ka sap ka phong kaba phi la ai jingkmen ïa ka imlang ka sahlang, ïa ki paidbah kiba bun ki balang, bad ïa ngi ruh kiba la ïoh shibun ki nuksa bad ngi la ïoh mynsiem ban ïaid shaphrang ha ki sur jingrwai kumba ma phi phi la mai lynti. Te to nang leit suk leit saiñ sha dwar U Blei. To U Blei ka jingsuk un ai ha phi ïa ka jingjahthait bymjukut ka mynsiem jong phi bad ïa ka jingtngen mynsiem ha ki khun ki kti jong phi, ha ka ïing ka sem jong phi. Bad khamtam ïa i ma phi iba ma ngi ngi ïaithuh ha ka leit ka wan, iba ngi ju leit ïashem barabor. Khublei, leit suk Bah Rana. Ngi la ïoh sa kawei pat ka khubor kaba sngewsih, ha kaba uwei na ki kaitor ba pawnam jong kane ka jylla ka jong ngi, kaba ngi ju khot ïeit i Bah Rana Kharkongor, ha kaba i la khlad noh na kane ka sla pyrthei. U lyoh ba dum u la wan ban tap kynsan ïa kane ka jylla ka jong ngi, ha kaba arngut ki kaitor kiba paw jong kane ka jylla ka jong ngi ki la leit noh nangne na sla pyrthei. Katno ka long sha ka jingkyndit ïa ngi bad ka long sha ka jingsngewsih ïa ngi, ym tang ïa ka ïing ka sem ka jong ki, hynrei ïa ngi kiba ïeit kiba thoiñ ki jong ki, bad khamtam ïa ka jylla hi baroh kawei. Bad U Blei un pyntngen ïa ka ïing ka sem, ïa ka ïing ka sem ka jong phi, ïa ki khun ki kti ki jong phi. Bad Bah Rana, leit suk sha dwar U Blei, U Blei un ai ka jingjahthait ïa phi, bad un ai ruh ka jingtngen ïa ka ïing ka sem ka jong phi, bad buh lem ïa ngi ha ki jingduwai, kynmaw lem ïa ngi ruh. Hynrei ngi sngewbynnud ba phi la leit noh nangne hapoh sla pyrthei. Namar ma phi phi long ki longshuwa ki jong ngi, phi dei ma phi ki nongsneng ki nongprat lynti ïa ngi, namar ngi ngi long hadien jong phi. Bad ngam don kyntien ba ngan ai, Bah Rana leit suk, khublei shibun eh. Mynta ka sngi ka dei ka sngi kaba ngi ki nongrwai bad ki nong ki ne i kiba ïeit ban sngap jingrwai, ka long sngi kaba sngewsih ba sngew ba u lyoh la kah dum ïa kane ka ri ka jong ngi. Haba ngi la duh noh sa ïa i Bah Rana, uwei na ki nongrwai kiba ngi ñiewkor, ngi lah ban ong uwei na kiba kynsai tam na pdeng ki nongrwai Khasi ki jong ngi, ki nongprat lynti, ki nongsdang Kynton Phareng i ong, he is a pioneer of Khasi contemporary music. Te ngim lah, ngi sngew noh mynsiem haduh katta katta. Te ngi ngeit skhem kiei kiei baroh khoit ki dei ki jingpynïaid ki jong U Blei. Bad nga phah ka jingsngewlem sha i kiba ha ïing ha sem ki jong i Bah Rana, ki khun ki kti ki jong i Bah Rana. Bad nga duwai ba U Blei un ai i Bah Rana ka jingjahthait bymjukut bad kumjuh ruh un pyndap ïa kaei ka jaka kaba thylli ha ka ïing ka sem ka jong i Bah Rana. Bad kumjuh ruh, nangne shakhmat U Blei un nang sei shuh ki nongrwai kiban long ka jingkyrkhu, kan long kaei kaei kaba ka jingmyntoi na ka bynta ka imlang ka sahlang jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Khublei shibun. Phi wan sha nga, phi leh sngewsih, nga ruh nga sngewsih lang. Nga peit ïa phi, phi jia ummat, mynsiem jong nga ka pang. Bun sien nga shait peit bieit ïa phi, phi ha ka liang sawdong. Phi shad phi kmen, phi leh sngewbha, ha persentil bun rong. Ha miet ba dang jer jer ïa phi, nga ju kynmaw. Arngut kumne jingïeit ngi ju pynpaw. Ktien ngi khlaiñ ngi sngew kumne, kynmaw ban shu. Katba jingïeit jong ngi ka dang ïa hi. Hynrei mynta ngam tip ma nga shano phi phet. Nga ngeit ïa nga mynta mo phi la klet. Hynrei kynmaw kito ki por jingïeit jong ngi. Ki khlur u bnai na sung kin ïeng sakhi. Wat klet mati kan sa junom bad ngi. Wat la ki por kin kylla man ka sngi. Shano phi leit ïa phi ngan ïa kynmaw. Na ri ki jingphohsniew ïa phi.